La la la, la la la, con hè ba yên. Mình xin ngắt ngào cần đe ha ba ngắt tiếp cật tình trong phi con hè ngà chụp bạch tụ man là cá si man ba phi lệ dầu bát y mây trong phi là sai tên ngăn lệ bê sai yêu ô ha cha cá phi đi xót sao namar menta phi la yo shuti phi judi jur bát y mây trong phi con hè ngam ju kren nya phi hen bay ngà qua pin lệ kum ne ha ba ngà kren nya phi ju bab ik da kisur ba jam na marka dur ba bhabriu balat ya kapuri blai dur ba iskun kumpi ngan sham nai tlang man sim jong nga kas dang shat hi namarha kine ki bnai ba phi ju wan pai shuti nga don kawe kabuj start knang ba kan sut ban yo ya phi daki jing roi bas ngau tenan ngan pen ya don un jong phi kendung man la kasngi ngabak gitar hala terpeng ngakwa ban long nong ruai bapau kenang bayanga pin yap madhi kong he ba ik a kong he ba thiang ngakwa ban long umen kpa jong phi tang ba ngayo ya phi kong he man sim jong nga kala hun hi na marka dur ba bhabriu balat ya kapuri blai dur ba iskun kumpi ngan sham nai akor wat ya pen bun bat ki wei ki thei wat ki so ki ba thiang pha nut ban bam la da ki don psen ba lei kong he nga ong kum ne na mar ngam kwa phin long riu kai kas pa per thei kan sa tha ba hen rei kong he wat ngop ha ka na mar ka dur bha riu jong phi bun ekirang kiwan penbing kindeng daki jan barem dor kenang ba phi phin ya bi ya ki henrei kong he yai ap ya nga wat ngop haka buj ki mer siang pukni baju wan bam do put shawe ki her daki lak dang na marka dur